Most Reverend Archbishop Victor Lingdo ukli kabalang Catholic ke Jelaniam ba Shillong ulapen bena habaro ki Lingdo ki bapet ye ki parish ki reuniam bat ha ki pat reunget Catholic ya ke jingkut jong snem balang bi menta kasngi bat ha ka shitrik no pra kan sedang ke snem balang ke bethamai da ke jingwan jong ka ayom adben ka ayom jingpen kre na ke benta ke jingwan long breu jong Jisu Kris ha kasngi Christmas ke jingwan jong Jisu lingba ki kamniam bat kajing pen kre ye kajing wan arsin jong Jisu kum unong bishar. Da kini kajing pen benaw Archbishop Victor lekentu bat kerpat ikipat Catholic ban pen kre ye ladina kebenta kajing wan jong Jisu Kris nong pen jongi. Ha ki lingdo bat kiruniam baro ki batrei ha ka Archdiocese Shalom. Bat kum ju api ki pairungeg jong ka Archdiocese Shalom. Ngila poi benta ha ka bakut jong news nam balang bat nadu la shai ngisdang i kas nam balang batmai ye ka bangi khot kas nam ke bangi nang dat be kas nam bi bat ha kani kas nam ke bangi sedang nadu la shai kas ni ngisdang ne ka por adpen Advent kawan yang ketien Latin Adventus kabungot kajing pankre i kajing wan. Di kapor Advent kadi kapor jing pankre ia kajing wan jong try hakilai benta. Kata benkong kajing pankre i kajing wan Jisu hakasika jumu hakapor Christmas. Jisu lawan lupa bat masya stom la syayap ban pedim yang ni kumunong pedim ban ngirakhe tang si kha jumu naga bapen kre Christmas ka baar ka chipen kre ka long ya ka ching wan chung Jisu man la ka sni ha ka ching la niam ha bang la niam ya ka Eucharist ba khot Jisu wan usang sa ban ni ha bang pule ka tin uplay Jisu usang sa ban ni ha bang pule bangi twailang kum ka wei ka ikasam Jisu duan lang kata de ka chipen kre ka ba a ba ka chipen kre ka balai pade de ka chipen kre ka chim wan asin chung Jisu kum unong bishar bakadu ban ai ka chim ban ai ka bainong ha padeng ki babha nai ka bainong bakra ya kito ki bamna ban le ka man chu play on hai ka jing penstom bob chukot te na kata ka para depend ka rap yang iban pen kre yakini ki lai pen ta jong ka jing wan jung Jisu karpa ye pi bara kiling do ba kiruniam ki paira bengai bara bandon ka man sim ban pen kre ha kini ki sau te yo jong ka por advent ban pen kre ye ki brio ban pen kre ban ya kanan ti jung try ban kalaba mot ban pentamai ka chim ban im bha imiat ha ka chim jong pi pa pinyo ya ka jing pentamai masem ka jing ka khu jong blai shis pa sha ba la shai ka sni pa de hari india chuni lengba ka CCBI kalap long ya ka ni ka communio sunday ka siu try ya communio kata kamot kum ka kan hon jok bishop te kar India jani kala pelong bangyalum lang da ka jing ya karshan markliang banera kamtam ya ki bedok ki parish ki bedok ki diocese ki bedok ya ka banginam la shu banera banyo ji rap palat na bari kum ta ka ki bishop jok India ki larai ka we ka chimot ban lom lang na ki pai ba man la ki diocese man la ki parish ban num lang ban no sin yang lang ban pha I kani ka jikar shan changi shapo ke bishop changi nang to pat ki sa sam kaleng la kaleng I ka jing don kam jong ki diocese ba pher kam tam ki badok ki barang di ka jingkar pat ya pi baro ki ling do baro bakironiam bakipai ba baro tolong ki bas bon mesim ban no klod ban kershan
ya kan ni ka komunio Sunday la ni ka si utrai komunio ban ka shanlam ya ki parish bapak don yimani ki bapak don lat don lenti ban te ka ying chung play ne ki school la ne ka ying sa ki lingdo ban erap ban te ki khnang bangin yang lang hal ka chung ki kya kade kata ka jingkar pat ya pi baro la shai ka singi ka balong shitarik o Desember areja pusau kasi utrai bangin kershan kum kar India juga bergawai jika jingdon kam jaga balang hari India jani kublai pi baro ai kublai senam thamai basut bakamen jaga senam balang ngadu la shai kasi ublai unkar ku unkar do ya pi kiling do baki pai ba baro kublai pi baro